Kamegalia Commercial Truck Owner and Operator Association manhakas ngi balang jong katayo kalakan thojo re kisaungut ki menteri sarkar jong kejela Megalia bakun thob yu ba AL Hack ba Hamlet Sandoling ba Samlen Mangyang ba ba Bante Dorling do ki balapan pau ki jing persya bajur halor ke jing ailat jong sarkar ban khayi yu doyong na ki benta jong ke Janti Hills ba Arful Kharbani Presiden jong ke Sinjuk na po West Khasil District ulapan pau bah kajing sisya kaseng ka ai kajing kersyane ka sarkar jela ka bala ailat ban sedang no ban khayi u doyong khnang ba ki pajba kan lat na kajing put kajing kerdo kumba ki lamat baro shkata hendrai sngosi pat ban yu bagi tegi menteri sarkar ke lalong pan ban kum ki maujin thot ya ka khayi ka pateng jong upajba ha ka jaka bakin thawi ki lat kilinti ban yada ban kentiu ke yo ka kot jong ki nong song snong nginang perkhat ba kajing persya kan mi na kaliang persya lani ka opposition party hendrai balengo kolong badagi menteri sarkar hi ki persya ka rai jong ka sarkar Kamdan jingmut ban penthamai ka sarkar lada ka long hakani gadur ong uba mos klandar mangar presiden ka MCTO an OA ubalapan pauru baka association ka ladab ban yasong perkhat halor kane bad ulong ru bakila shemru ya karai wat ban yakhi persya ka sarkar lada kam ailat ban khayi udo yong Seng Megalia Commercial Truck Owner and Operator Association juga Jela Megalia ingat aku mau present juga West Khasil District election perkat kerke bentar kesini hapo kali ke kamera new nostan te ni ai ke jengkersan ya ka sokar Megalia kabala syak bat ailat yang ni kum kinong khai ya udoyong bat igu be kimar khai ba ngin khai hapden kare kajing hiran kajing kerduk jongan ke perthai hendrai those haba haga arpuk nai tripat ngiyo i ka wega kot khubor bengor bagidon ki na pedang ki kabinet minister kuma sangut ba AL Hack Samlin Malangyang Hamlet Doling ngiyo i ba ki persya mardor Idawa yang kasorkar ba Devan sange murder yang kajing khi ya doyong nrai ya kajing sisa kasorkar kala pli kala tenti ba klai air kisawan nagamta ba kuno ki pai ba jong kajela mekhlia kinyo ya khai ka patang hapdang gane kajing hiram jong gane perthai te nageng juni kasang ni ai ka jingkersan ni sarkar ya chief minister ba kiwi ki kabinet ki bala thau ki lat kinti na kata ba ki pai ba nong sung snong jo ga jela mekhlia ba kinyo ya kit ka ba khamtam ya udoyong ba kiwi ki mar ki po ga jela mekhlia nrei phose habang i kate khubor na leng jungi ka compassion ni sose ban yu i ya kitai ki minister ki bakal persya ya ka khi ka batang haka jaka ka jinsisa kum kinong elam kinong hikmat kila dai ban thau kilat kinti kumno ban pli kalat kanti ba ki pai ba jong ka jalan khia kinyo ka khi ka batang hapdang ka jing hiran jong ka perthai hendrai ki persya damaki kum kita kinong elam haka jinsisa ba dai baki ki ba thau kilat kinti ban bagi pajba bagi niyo ya kakhi poteng nrai kiwanra penban ya mojin thut nang ta ki pajba nong sung sung jong ka jela Megalia khamtam ki bari ki bakit baba ya udoyong telar ta naleng jungi keseng ni susi man yu i ya kum kita ginong hikmat ki ba perlong mojin thut nagam ta kakhi ka poteng jong ka jela Megalia baro haduk kini kisgi naleng jungi ni kwa ba kita ki minister kin perkhat ta gawe par ka jingmuk jengkat ba kin ai ki pisan ba pura ka sokar ba kumno ki ba kin yo namta ka khi batang ba kin yo ru kalat planti kire ban thau kalat planti ban ai ki ni trelang ba ka sokar ba menta ka te portlang ba kumno ba ngin yo no ban kit ban ba yo doyong ujongi upaladan ki stop ha West Khasil District Shagiwi ki district per jong jela Megalia nang ma ki pajba kin light hapdang jing kerdu ki babon ki benta
te ngira kerpat jor ya kita gi minister ba ki deban perkhat asin haba ki persya namar kajing bat kajing kerdu jong ki paiba jong i paranoid lam jong i bari darful ni so kendit ba kanu nakaling ji paiba ngidap da kajing keban hadin bagi i ba udo yong da kanu sarkar kala elap sipor bankit ya da kanu galti ka ba sarkar kala thau but inda khai kum kita ki noyalam jong kani ka asem ka jalai prohoi but kanu ki paiba kila dap da kajing keman ki try kali ki try do yong nanta kita ki nong yo bala do yong nanta ki ba ki nong di sha mo lenti but ba ko ki paiba ba kumbolong hi menta kalong ba ya ki ba im ka kam do yong ka jala me klia nginut ban ko ban ba hadu kendai persen bersih 4% ki im na do yong ladang ilai ban wat shadu wat ka kam do yong ka kta wat hapo pulis bazaru hari ka kam khayi patay ka pulis bazar kam do yong hera pikli na ki marori pikli na baro khoi ki ba bu ki dukan she ki yogi hat lane shapo wat shapo pulis bazar ka bodega kata ka uklong snam mo jong ka shilong ta kamut ba ladang ye kli ba kumno kolong ka yo ka hat nanta babun na ki yong ba kayo ka hat kam nong shu na do ba khang do yong te hamne kat kani i kan pa ba kat nu kani ka kam do yong ka ta te kam tame sha kini ki district mo ki badon do yong sha Janja Hills nanta sha West Castles nanta sha Goro Hills manta kat nu ki pa ba ki im sosat kiri im sosat na do ba khang yo do yong te kam tam ni le ha kani ka por badon kani ka kham COVID-19 ha ka kedalian ki pa ba kla jenjar sha ba ka jing im ka jong mi ka jong ki bara shakta kalong tang no do yong Henry nakaliang sarkar pila i nakaliang sarkar nakapor penmenai tagilat jiharap Henry ko oi tagilat jiharap ro kampo isi kipai ba Henry kanu kipai ba panmenta namenta ki kita ki jing ki bagi kendu ki gisngi ba ki hap nakaliang kimi ki pa ki bade ki nong khayi do yong ki hap penthip mobile le jogi kun ha bade ba kani ka online class ka bade ha kani ka jala jumi ba penyan ki kila siu se internet ha nakapor nang ta ki hapsiu si ki bai ying ju kun ki jongki ki balik tuli shabar jong kadi ka jala bat shabar di district ba per slo be kim long ban i ya ka bai ying ki siu na kapor ki don manta ki school ki bang ya ban siu ki bai school klan ka bai school ko mo ba kim la ban to exam te ada ka jingwan jong ni jing pli jong ka sarkar do yong sha kalong ka jing ku kalong kum ko ai kala jing arab ka ba ki pai ba klan do ki gitu ki jing bom yo jing arab jong ki ha ki ni ki panai kula da bro namarda kami ka jingpli kendiat ya kani ka kamdo yo ki bai ba mata kila ban siu ya ki ram ki sha ki ba ki la sha jenjar ha kini ki por ba ta uni uji pa COVID-19 Henry ka pasolong no kendit ni kalong bet ba ki bai ba ka jingkeban ka jing pumut chumat kalam kali shu ya kita gi bro khoj kila sedang ban ya kore umno mo bagi try kali ki malik do yong ki nong tap ki lebor ki ba ya don talang berkani kam do yong gamut ba kesan kami penban nginang mudur ba kani ka jimi ka dena ka oposisyon dida handai ka pasolong mo kolong ba kata ka jing ya persya bat kata ka jing ya khang ban persya do yong kami penban naka sorkari ba pli ki de khod jong sorkari ba khang bat ngim so thu shu ka ka jing thumu jong kini kino yalam jong kini ki balik persya ya kani ka kam ka ka jing mudur ka jing ki ngim so thu shu habana kaliang jing pai ba manta kila pentemai mensuang iyo ke sarkar rim ngia ong bakani sarkar rim kamlong marbale kam penkiu ya ekonomi ke jong ka jala ka jungi ha kam ailat yang i bangin ya khayi pateng halor ki bar ki naliang juga kur ba sarkar pedeng kila kam tengi la jit ya ki ba kilong kino yalam ki batemai ya ka sarkar ka batemai hari dalong hani ka durte ka don jimut ayo bangin pentemai ya ka sarkar ladang idang ne biang hakaju dah kapor kongres mensuah dong kit doyong lai benai dah lai benai ngiyo ban kit dong ru benai ngiyo ban kit ru benai ba ino kani ke jing lempat jo pi para ruwe ki kam gi jong pi handai to perkhat lem ya kamenta jo ki pai ba menta ki don kam dik ya ka jing siu ya ki ram ki sha ki de ban siu no ya ki mi bi shimram bi kali ki don ki kun samlai ba sang yeng ki jala jong ba ki khai pateng ki doyong ki te pateng ki wei ki jadi khai hari dah ka bakhang sukar sebak ki bro khoj menta mo ba kisa aka jenjar sosat
nakaliang jongka commercial jongka Meghalaya Commercial Truck Owners and Operator Association. Da kajingisong committee jong baro khoi ki try truck ban kita nong kahi jong kajela. Kala nakaliang ngajongi ngiladon kata kajingi perkhat ba nakaliang ngajongi ngisngo bonong ba halor kani kesosat halor kani kehiran jong ki ba ngiladon kata kajing tumuru ladon kajing yakan ruba nakaliang ngajongi baro khoi renti lang bro shi Meghalaya bangin ya ki persya wat ya kesorkaru lada kamla ban pelaj lani kam ailat ini ban kidi udoyong.